U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la pynpaw ïa ka jingkmen ïa ka jingïoh ban pynrung kyrteng kaba palat ïa ka 1 klur ha ka Ayushman Card hapoh ka Viksit Bharat Sankalp Yatra Program. Ka jingïalang jong ka National Office jong ka BJP ka la sdang kum shi bynta ban pynkhreh ïa ka Lok Sabha election ka ban wan bad ban ïa phylliew jingmut ïa ki buit na ka bynta ki program bapher bapher ka party. Ka Ekalavya Model Residential School kin sa treikam ha baroh ka ri India na ka bynta ka bha ka miat jong ki khynnah pule riewlum, ong u Arjun Munda uba long u Myntri ka tnat Tribal Affairs. Ha jylla Jammu bad Kashmir, ki shipai ka ri ki la pynpulom ïa ka jingthmu wan rung tuh ki briew ha shi lynter ki jaka khappud ha Khour Sub District jong ka Akhnoor hynne ka miet. Ha ka jingïalehkai cricket kynthei, ka Australia ka la ïoh ban kamai 63 run bad la hap noh ar ngut ki wicket ha ka innings kaba ar pyrshah ïa ka India ha Wankhede Stadium ha Mumbai.